Ka Sugamya Yatra kaba thmu ban kyntiew ïa ka jinglah ban rung bad jingkynthup lang ïa ki briew kiba duna dkhot met la pyllait hynnin ka sngi ha u Soso Tham Auditorium, Shillong. U Myntri ka tnat Social Welfare u Bah Paul Lyngdoh u la pyllait ïa ka app Yes to Access na ka bynta ban antad ïa ki jaka paidbah. Phra ngut ki nongseng kam seng jam kiba duna dkhot met ki la shah pynkup burom na ka bynta ka jingnoh synñiang jong ki. U Bah Lyngdoh u la pynbna ba u Myntri ka Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat Social Justice u la pynthikna ba yn sa ai jingïarap na ka bynta ka Disability Sports Centre ha Mawkhanu, ha kaba la thmu ban pynbun ïa ki nongïalehkai ba duna dkhot met ha ka lympung National Games 2027. We could convince him that one of the pending projects, the creation of a center for disability sports at Mawkhanu, New Shillong, will fructify soon. And he has given us his assurance that the project will indeed be funded by the Ministry of Social Justice and Empowerment. U dkhot ka Dorbar Lok